Khubor ki ja man kasngi. But ting ban but di niki kelong ke be. Nalor ki kampen roy ki bangi sakhi hakil leng saudong hakilyang baper ka deiru ka kamram jangi banwan ra shapi ya ki jing shisha ki khubor ki ba kongsan ki ba shonglong rim bat ki ba kitching mat na ka benta jongpi Hinwan ra shapi ya ki khubor na baro ki district jong ka jala haringkat ki nonglim khubor jingi ki ba shidrhem ni wanra shapi ya ki khubor ki ba bang bat ki ba tikna ki ba wanra ru shapi ya ki khubor ha ka por ka ba byang ha ka ba yadei bat ki mat ki ba pher ka thong ka ba khmat e ka long ban wan ra ya ki jing tip bat ki jing ja ki ba kong sam tam na keleng saudong jong ka jala Na markata ka DD News Meghalaya kala penyar susu kerukom ai Khubor ke jongka ka ba malakasi da ka ba Pynjlan na ka khatsan minute sha ka live po minute menta phila banyo I shu ki khubor ki ba khambanya om tang na po jong ka jala lani ka than sha te lam mi ngi hende na keleng saudong jong ka perthai ki khubor ki ba donkam ki khubor ki ba ngi hat ban pensau ki khubor ki ba pher ki ba shai ba ki ba bania tang na ka benta jongpi kong ta long ki baning kong banyo jing tip ya ki khubor tang bat ka DD News Meghalaya Kani kalong ka Khubor ka basong na chapi baro ki nongpet jongi nadu ka arho terik urisa ka lat pathai Khubor ka basyanya e ka jongpi ka DD News Meghalaya kan walam chapi ya ka thup Khubor ka ba live home minute ka Khubor Phareng kan sedang ha ka por nulala khatsan minute JANMIET hadu ka por nulala saupusan minute JANMIET kat ba ka Khubor Khasi kan sedang ha ka por hinyo baje JANMIET hadu nyu shiteng JANMIET man nakasngi